Hane ke por ngawan cefi ko musyakri jong Blei ubrang ke jingkit kle nam ta karib ke jai benrio banam ta hima ke jong Blei hano ke biyo so ini ke kubor ban pensul tu lamar ni sengi pun ki brio ki so ki kubor jong jing Jingsheptieng ban ke Jingsheptieng kala kem ki babon ba ki brio dan ki la thot lot ke thia kadem kin bam kin di kin lai kin wan kin trai kam kin trai jam te ke ai bu Blei lo khot yanga ngwa bai thu shai fi kum unong yalap ye ktien jong try kata kalong nadu bas dang hi mentala bon teligis nem kata kalong hani jisha wa chumla khot u Blei wangan Jingsheptieng brio ki khubor ki ba phio so ngangai ha YouTube channel ki ba plain oi por ki bri lingo yang tang pi pastor phim Jingsheptieng brio na kerani kani om banga put roi ladi de nga pani banga kham bha ya no ngakam biang no re ga so tho ba ki don la jong ke jingkhan ki shakari utrai baro tiana kaliang ki badai pan ba jolong ke partai hani sengi ki mei khubor ki bada bon ki benta ke Jingsheptieng egi brio kat hado bagala thodlot kajing em kajongki hagar kom em kabju em malaka sungi tenga kwa man pegan mau hang ni ya ke ai ba ka Bible ka kren sang wei ubrio ubang bon baro ngia tep ba pulih ke Bible ke jeli jeseng kata galong sang Job haga kitab yung Job ala nong ke baningkong ngila tho sang nu brio ulong ubrio ubayaj haga jing bej ka jing coach bat ka jing eat you Blei ulong ubrio bangla bon ong ka jing pej brio hi umlong baduna balai tho ya kataru aktin you Blei balai kran sang jo uru lagi bon ki berjong Blei bagi kran sang ka jing em jong ne u shagri utrai u Job ulong ubrio ba long ba biang ba haji im ke jo gi shagri Blei jo hinrai ni iba ka ji im ke jong ne Job bar ka family ke jo ki wan ni ki bor chong ka jingdum ki bor yung Satan ban ya le yu bat ya ka yeng ka sem jo kle ki do si bon ke jing stam ke jing pang jing jai wo so si ke jing yam bat ki wei kita ki ba kila man ki eryong ha ke jing im ke jong ki ha bagali i bagi bor jong baman kide le persya palat balada kharu ya ke jing im jong ki be ba thoing jong jom te ki brigong kanu breuru urang kendo ini ki jing ba hit you Blei u chakri you Blei u ba kwat puso bha you Blei bo ta not jo ka be tang you Blei ti kom ru breu urang kendo kat ni kai ka daw te gane ka daw kalong nginya pe nak tin you Blei bat nga dan hang ni bat nga kan ni tin jong try na kitab bu jong Job kalen nong ka balai ba de khot ka ba abusan ba alfan reu ha ka bala tho hang ni ka kitab bu Job ka nong ka balai de khot alfan reu na ba kata ka ba nga Jingsheptieng ong Job sap kita long kede na sitor jong o na ba kata ka ba nga Jingsheptieng kala jaya nga ba kata ka ba nga Soutrim kawan hanga teng de khot ka ba arfan reu ong gum ni kede long ka tin you Blei ka ba thu ni tin jong Job bol ong hang ni ngam yo hun ta ka mot so hun chu
aka jing em ka jung lem ne ngam yo suk ni ngam yo jing suk shu lem ne ngam yo ja thai ka jing ja thai hin rei ka jing si tom kawan ông Job hai này cái Bible Blei cái tiếng Job Blei là thoang này thế uni ubriu bakat uniru dan kedua ni jing jing jar jing pang chitam kija ke jing yap hayang sem bagi ja kija ke basosi ba pen pule hakita bu Job bat buan bagi Blei kan pang Job ki kran ni tagi sya chitam ngujong bat ke thu len dia kong bangen ngha banyai tang ki por kumu Hei, kim ju perkhat era ka daw pat kabla perlong yo Job bon yo ini ge kanai ki wan hagaji em ju kanai ki wan hagalo yang sam ju kai baca hang ni kalong kai bu Job ulah pelahi yang ni lagi ki kendin ba mi nak sentur jongo to kha rausan kita bu Job nong balai wang na baga ta ka banga Jingsheptieng ka ja le ni kala ja nga bat kata ke bangga sotrim kawan ne kelawan hanga kei bengi yang ne kalong ba ka Jingsheptieng ka plelat ya kijingja borak belajar ha ka jing em jong Job ha ka yeng jong Job bat ka Jingsheptieng dapin Ailad kalong ka bama te kong gibreu jong Blei kam tam bat manu menuru ngidai banu wang yang Jingsheptieng naki beliau kamdang guni sungi ko pastor ngai kenduk bon ki beliau hari sungi kiba jenjar kat ne kiba dop dengan Jingsheptieng ki kemegi pagi Jingsheptieng na bagi jim ka jongki bagi khon kiti bagi khon ki seu jongki bagi beu thonyo ki khon so Jingsheptieng na margi kemegi pa jongki magbisi para barki na magi kori khagi man ki beng so Jingsheptieng ya ke banja ki be thonyo ki i khlong khan naru hari si ban sawan bai ni snam ban sawan sai pen pet menta kelang kari ka jongi kelang giri bortai tanggini sudah ten lo bagi bu laket kan Jingsheptieng hato kadai yang nang Jingsheptieng shosho hato kadai yang ber pan roga mesim Jingsheptieng ke bau nyo tran ubaman ni ka jinget jong kibanget kibalanget kibala ya caprang ke jinget ban em gomba em Job ka Jingsheptieng yu Blei ha yu Blei ni Jingsheptieng kamur Jingsheptieng burom fi umai ta kronik fear kabala penrung ka Jingsheptieng kabala penrung ka kenja do ban pen Jingsheptieng gi breu tapi yang pastor nyilek kom lu menta kai bila ban le kawai dia soto unu kenyang jing pang COVID-19 udai bersisa dei ubas pen benagom to baudan reu klamdan udan marbalai hadu metagi start kinang wat jingtep kai gedau ten rai hadu menta ka pertai ke start bala le banyak kun haga medical science ru ke wat ilai nanti banjab te kani kala pelong gi breu ban em ta ka Jingsheptieng na magal iba bon kelayap lagi lak ke men sem kelayap lagi lak ke men sem kelas citam ngi lagi 4000 gi breu kala kendu ni jinge hagari jongi lagi spa gla khlano hane gari khasi yentia aro jela makla jongi Jingsheptieng gi buan man lagasni tidak ada kebuan yang penting su yaki breu barki em jing tem lagi breu ni si kidap dengan depressive spirit kata ben sem jing du jeklema ga jing em kan jayu pon gi breu gi pon bon gi breu ki wa ban jing do ban pha do wai su thau chu kare kala khatalut yau baduk yau baruspa yau ba heba hanyu barit barya kiba pri khlu kena kem de nang smo ke jimut jongki re ki bat la Jingsheptieng lagi ba iwa thon jongki yo ka jai de khlu ke dang ret teng kwa ban pen su thu api
Bang idei ban job yang di Jingsheptieng, yang di ban job yang di Jingpang. Amen. Badai tang ke jingat ke ban ai ke Jingjob. Halo ki ma ki eriang mai kendu baro. Tagalong hane jing sitam ni pang bagi nu jing ja ji im jungi. Ke jingat malatho akten jo Blei. Hari ti ke ban kong jong Jonas kelenong ke basan. Kita kuat sau buat san. Faith is a victory. Ke jingat jongi kalau ke Jingjob ketawat ngin yo ya ke Jingjob ling ba ke jingat ke jongi. Kata ka kular ke bas camp ya ki balangan. Bagba diang yu jisu ke bla syakri yu jisu. Kalau ke kubur ke bagi ban soslor. Baram dagi wei ki wei pat ru. Kudang deban ya ina lenti ban poi ban sotu ni jingat. Ngadu wai bu Blei on Arab efi. Bapen yo ke jing syai ke mensim. Ban bat scam gi kular akten ke jong Blei. Pi akten jong Blei. Latho ublem ju ai Jingsheptieng. Habo pol tho sti ba ar jong u. Chau Timothy kenang ban kong ke dekat ke bah nyo. Wang ba u Blei jumlah ai hangi ke mensim Jingsheptieng. Di jong ke jing jong ke bor ba jisen syah lor ladi. Ada Blei ai ke Jingsheptieng mana ba ai. Udah syaitan kira bor baman bagi kubur ke bapen priang lagi bor jendok ke nyabre ban Jingsheptieng kini kita mar labia syak Jingsheptieng kan teriapi kan long tek ke balaja hau job Blei habla rungi Jingsheptieng sutu hadin pleng baka Jingsheptieng long kai ke bau Jingsheptieng kelawan jauh kai bela song trim kelawan jauh. Jadi Blei kumla komentan uklam ai ke mensim Jingsheptieng. Dai jong ke jingat jong ke jingat baka bo basen syah rodi. Fi. Kene bo basen syah rodi haban sutu ba kum ni ising mengim. Kum ngi let chane kum ni chatai kum ngi bang kum ngi di kai di ban kiar kai bam de ban kiar kai bakta ka mat jingi kai nom kta ka mat jingi. Tega Bible ru kai tu. Bu apostle Paul la tho hagi bangai harum. Kalau nang ba frar kon khat san. Om ni ban te mrau pat ngi nang Jingsheptieng. Fi Jingsheptieng kalau gom tu kinjri ke ba kwa ban te ka ji em ka jong kibrio. Dai lan ben Jingsheptieng kibrio ka kala mrau. Umrau dei balai luj. Umrau ulong hau kan ra bala te eu haji long mrau unhap ko ngo bet. Dom ko ngo long. Ka bas deu tam kalong ko cher khai tam kalong da ngin sya te haji long mrau ko Jingsheptieng. Tiada ka dau khin ju Blei ong tho upol apostle sigi bagai harum kalau prar khat sanong bang ngim dei ban cha tepat haji long mrau. Ketua ketien cha tepat kamut bawi ke por kitu la cha te Jingsheptieng. Jingsheptieng. Bat rien kiwan di kubur Jingsheptieng iki upol wot uthok hati. Hagi bagai harum bak kim dei ban Jingsheptieng. Kim dei ban syak biang Jingsheptieng, kim dei belum mrau biang Jingsheptieng. Jadi si kedua bangi kong bangai hau kres kamtam. Bagi ugeru. Lang dei lenti ban wan chane ke jingat. Ban sautu yang jing lai lut hau kres. Ba ngim dei masya te. Ban long mrau ke Jingsheptieng. Siapa sofi agam lupat yang ni badai ke jing sumar na benta kane bagian lak na ke jing pang COVID-19. Ya ka dei ba pen le haban le kata. Dei pen kiar haban kiar kata. Chanu fi le, chanu fi wan, kum nu fi bam, kum nu fi di. Bad hang nu fi don. Bar gi ai ki ban wan ra ya ka lenti bonu khunyang jing pang bon rung. Fi dei ban so tu ba penum sya kum katakan long. Shem me kata SOP kumla batai. Ki bor bah lor ban shem. Shem me kata lenti ka besu ba fi dei ban shem. Namar
Ini ban sumar lah jong kamet. Ini ban sotu ya kata. Hindai kawai pat kalong ba. Ini ban long kibre ba. Om ni ban dong Jingsheptieng. Maka Jingsheptieng kelap peniap lupa. Ya kibre. Haga Jingsheptieng ke jongki. Bat habaglah Jingsheptieng. Kalau nggak basuk Jingsheptieng ngaruh segui bagan Jingsheptieng. Segui bagan Jingsheptieng kapur. Jing pang Jingsheptieng ham khanau. Ban yaru kejat jing pang. Larung Jingsheptieng kalau nggak basuk. Ban yo agar anut kibre ban penterim iki ban tiam berau iki. Jadi dia ban lek kum lo. Dia ban sumar ke laga jong jim. I semal ka jong kamen. Ini ban duai ho Blei try kum ne port ajing start yang lek kum lo. An kam ka jing start. Pi jing start don kam. No Blei. Apen so thu iki dia ban lek. Mar ngi don ha ka ri. Ka jing siar paj ba. Ka bangi long ngi dan yang katakan democratic country, kita kan freedom of choice, ban rai, mereka gari ai lai luat, yang kita sahaja cenang, bagian rai, laga jong kejing im. Tekom mereka poru, nisau tu, yang jing ki eriong, jong kejing pang, kabrang yakun, rang yele adu nisi, bat jong kejing sawan sekali jing pang cuma per, hai si ban sawan, mereka long ki khubur geraban kum kita. Re ai ngam Jingsheptieng. Lagi thama jong jing pengkhnyu ka jingej babon kong kon menyele yaki breu ni si ka jing sothu jongi yak tin jong Blei kalong gimre ban Ailad Jingsheptieng. Ujob abu thwa ne khtien ka jong u kane kitab uang ngam yo hun ngam so hun su lem ne ngam yo suk tamut yo thia sukru yo chong sukru lem ne ngam yo ja thai yo sita kejing ja thai te ka resru ne kejing sitam kawan ura sitam met bat men sim ura sitam ha kata kejing sitam jok baro nomor balai ura Ailad kejing Jingsheptieng kala pentrany par ya kejing jong tienga kapin so thu ha ne ka por ha ngora I khubor kamu beri jong Blei, kajing khot jongan nado mensyahadu mata kamu kajing fla nam tak buram jong Blei, kajing fla nam tak buram jong Blei, kajing fla nam si sen tak buram jong Blei. Kalau klaim khot u Blei yang ngan Jingsheptieng beriu, khot bangan air ke jingai ban yarap ifi, bapen sotu u Blei udan, pedang ia maduk mentaru di keplan jong Blei, pipang pistom ya kun de jingai. Penjar gus lai ya khun de jingai. Pem so pisaling agam siam nang bam nang di nang thia nang dem ya khun de jingai. Wat kibre jom Blei ban duai fi. Wat chekri jong trai bikin duai fi. Blei wat Jingsheptieng. Ngin yai de jingai. Om Jingsheptieng. Tu Blei kat khui fi. Ketang Blei kpa Blei kon Blei mesem koi. Ketang trai Yesus Kristus. Blei kat khui fi baro. Amen.